khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Michelle Darius Nongshun na poh Mawlai. Bara Michelle Kandelian na poh Sadang. Christina Sotuk na poh Mawpyrshong. Christian Bha Lawai na poh. Hynrei ban don ka mynsiem ban kit ban bah na ka bynta ban ïarap lem ïa ki nongshong shnong. Namar nga shait ong ba ka koit ka khiah ka dei ka spah bah ha ka longbriew manbriew. Kam dei kaba suk ban leit na kawei ka thliew sha kawei ka thliew. Bad khamtam ha kane ka por ba une u bah Covid u treikam, dei te ka dei kaba eh bha. Nga ïoh kumno ne? Mar shu wan bah Covid ka lar ka pyrthei ka mane. Mo? Ha ki por lei kiba dang sdang lei te nga ïohi ba dang ong ïa kane ka ktien mo. Nga ïohi ba mar shu sdang une u bah Covid lei, teng teng shi paralok ki shongkai ruh. Don ba synriah la ïa tieng la ïa. La ïa kynriah. Dei ne em dei? La ïa peit mat dong baroh ki synriah. Ba lei ïa mat. Ba ïoh khlieh na. Ong da ba ïoh khlieh te ba wan shu dun shai. Shong wan. Kum kata ka la wan ha ngi ha ka longbriew manbriew ba ngi pyrkhat. Kata ka jingtieng, kata ka fear, psychosis ka wan hapoh ka mind ka jong ngi ban pyrkhat. Ba balei ngi tieng? Namar balei ngi tieng? Ba ngim tip ïa ka jingshisha. Ba uta u invisible virus uba ngi tip. Uta u Covid. Mo? Uba ngim ïohi ngi shu tip. Ba kata ka jingpang kaba ïabit. Haduh ba ka pynlong ba shi ba ïing ha sem, shi paralok parajor pynlong shu ban ïaleh ïa wat. Ka la wan kata ka jingtieng ha ngi. Hynrei phi kum ki ASHA ngan ïathuh phi kam dei ka kam kaba suk. Kaba ngi sngewthuh lyngba ka department kaba dei ban peit shane lyngba ka block, lyngba ki sordar shnong, ki hap ïa contact bad ki ASHA, namar ki ASHA ki hap ai ïa ka report. Da don ki briew ki khynnah kiba wan nabar, ki hap ban shong quarantine hapoh ki shnong kiba la pynpeit. Ki ASHA ki hap ban ai report. Ka long risky haduh katta katta. Te hynrei shano nga ong ïa phi, kita ki lynti, ki jingïaid lynti jong phi kan shu kut noh. Hynrei nga ong em, ngi don ryngkat lang bad phi ban ngin ïatrei lang ban weng ïa kane ka jingeh ba phin ïoh ïa la ka jong ka hok. Hynrei nga ong ïa phi, ka hok shisien ka sngi ka ïeng. Nga ong ka hok shi kyntien, nga ong ka sngi mo ka ïeng. Ngim dei ban pyrkhat da kumwei. Kaei pat kaba na ka liang ka jong phi phi pynsngew ha nga, kata ka dei ba kongsan tam. Nga kynmaw ki por kiba la leit noh ba na ka liang ka health department ka shait pynlong ïa ki program bapher bapher ba ngi pynbeit lang pat ba ngi shait jied ban ai award ïa ki ASHA. Dei ne em dei? Ba don katto katne ki ASHA kiba don hangne kiba la ïoh award ruh lyngba ka jingtrei kam ka jong ki. Kane ka long shi bynta ban ai mynsiem. Hynrei nga ong ïa phi, kaba kongsan eh ka long ban pyrkhat bad na ka bynta ka safety bad na ka bynta ka ïoh ka koram. Hynrei tang ïathuh ïa phi lada shu ong ban shu pyrkhat tang na ka bynta kane ka kam, nga tharai phin ym lah ban bsa ïa lade. Dei ne em dei na? Lada ym don sa kawei ka extra income ba phi ïoh nangne nangtai, da ba phi ngi tip shai baroh kine ki nongrep, nga tharai kata la kut. Hynrei ba ka don ka extra income ba phi ïarap ïa ka, dei na kata ka daw phim don jingmih nawei ruh. Ban shu ap tang hangne kumba ïohsngew, kumba la ïathuh i president jong phi. Phi mut hangne tu phi ngam tip shuh la jia ïa u ma tharai kata. Ym don shuh tang ka bam ka dih ka ïing ruh. Te dei na kata ka daw nga kwah ban ong ïa phi ba na ka liang ka jong nga, ngan pyrshang katba lah ban ïakren bad u Chief Minister. Ym dei ban ïakren shuh bad ka Health Department. Mynta hap ïakren bad u Chief Minister. Namar phi, phi dei ki nongtrei lyngba ka NRHM. Dei ne em dei? Te kane ngan ïathuh ïa phi ka dei kaba la buh da ka central government. Phi long ki social activities. Dei ne ym dei ne? Na ka bynta ka health. Kane ka dei ba la ithuh da ka liang ka sorkar naduh 2006 da bakla. 2005. Kane phi. Ka dei ka kam kaba la jngai naduh 2005 bad mynta 2019, 20. Te hynrei kane ka kam ka shu ïaid beit kumne. Kam don kata ka jingsiew kaba biang. Kam don kata ka jingpyrkhat na ka bynta ki ASHA ne kumne. Kane ka jingdemand ïa ka honorarium ka dei kaba shong nongrim haduh katta. Ïa ban pyrkhat ïa kane. Hooid. Lada ngi ong ngi lah ban pynlut ha kine kitai, ha ki construction, ha kine kitai na ka bynta ban tei ïa ka state ka jong ngi. Hynrei ngi donkam ban pynlut pat na ka bynta ka jingdonkam ha ki primary sector. Ngi donkam ban pynlut na ka bynta ki health sector. Ïa kita ki ba phi health worker ba hep ban pyrkhat. Shano kin poi kine. Kine ki dei ki baroh namar khlem ja ngim sngewthuh. Haba la ja ngi la i pat ngi dei ban leh. Shipor ka la long hapoh Wah Mawlai ka la jan ïaid mo ka community center. Ka kynmaw ha tu ka por ka ki ASHA ka tu ki long ki Anganwadi worker ka la sngewsynei haba ki ngi phone ki doctor. Ka la don ka la jan ïaid ne ka jingïatrei shitom, ïatrei shitom, ïatrei shitom la te ka. Ban ai khublei te kan ïa phi ïa ki ba trei hapoh health ne ki sordar. Kane ka jingpang corona kane ban ngi hap ban ïatrei hapoh. Ka jingsaitlah ka don ban. Ba kham saitlah ban ngi long corona ym don ïa ngi pyrthei. Oh, corona. Hynrei ngin nang ïa pyrshang. Kam lei lei. Ngin nang ïa pyrshang, ïa pyrshang. Ngi lah ban fail. Baroh ki briew ban mask. Ngi fail. Ngi fine baroh. Ngi fine than ruh baroh. Namar balei, lada ngi fine than ruh, ba phi u rah 500 ba ngi thied dawai, ngi shim 500. Kata ruh baroh ka pyrkhat. Hynrei teng teng ruh hap fine. Hynrei hap don ka dong, hap long ka dka. Mo, ïa ban nang ïa hikai ïa ki briew. Nang ïa hikai, ym dei ban ruh ïa sien. Ngi sngewthuh ba ki ASHA ki don ki jingeh. Ki ong ba, mo, ka jingeh ka ym dei tang mynta, naduh ki por ba mynshuwa. Hynrei na ka liang jong nga, kumba i la, ym dei tang ka jingkyrpad, ka dei ka jingdawa, i chairperson, ka ong ba ban ai, ka ai ka khmat, ban ai ka liang. Nga long chairman jong ka RKS, kane ka block, ka PHC baroh khoit. Ngi nang ïa pyrkhat. Kaei kaba ngi lah ban leh. Kaei ba ngi lah ban leh. Ngi level jong ka block sha. Kumno ban support ïa ki ASHA. Ym dei tang ïa ki ASHA, ki Anganwadi. Oh, kaei ba ngi lah ban leh katkum ka level jong ka block. Hapoh block jong ngi ngi don ki self help group. Ngi ju ïakren ïa balei ki, ïa ki ASHA ngi ban pynrung lut kum ki member jong self help group. Hangto ngi ïoh ka funds. Namar para health worker mo, ki ASHA ne ki la long ba ki bai long, ka rukom pyrkhat pyrthei ka la kham jia shakhmat. Lada ki don hapoh ka self help group, katno ka long jingmyntoi. Ym dei tang ïa ka liang ka health, hynrei sa kiwei kiwei ki liang ki kam development. Hang katto katne ki kyntien na ka bynta jong phi ki ASHA. Haba nga kynmaw ïa kane ka jingjia kaba la jia lyngba une u Covid-19, kaba la ktah ïa ka pyrthei baroh kawei, kaba la pynlong ïa ka pyrthei ban shong ban sah ha ïing ha sem. Te na kata ka daw ka jinglong ka jingim jong ngi pat ha kane ka thaiñ jong ngi kam long kumta, namar bun na ngi ki briew kim ngeit bad ki saitlah ïa ka, namar balei, namar ba thngan ka mynsiem, namar ba thngan ka doh. Na kata ki hap ban mareh, ki hap ban leh, ban wad ïa ka bam ïa ka dih, ban pynbit ban pynbiang. Te kane ka kam kaba ngi kynduh bad u Covid-19 ym long ban ïakynduh, ym long ban ïajan, ym long ban ïakren. Namar balei? Namar ka jingpang ïabit. Te na ka liang jong ka sorkar ka la pynkup bor ïa phi ki ASHA ban shang na shirum bad na shaneng, ban wad ïa ka lad ïa ka lynti, ban pynsngewthuh ïa ki longïing longsem, ban pynsngewthuh ïa kiba bun kiba lang ha kiba dei bad ki shnong bapher bapher, khnang ban ïada ïa une u jingpang. Kum ban pynkynmaw ïa ka shnong ba ïeit jong ngi hangne, nga kynmaw ïa ka jingtrei shitom jong ki ASHA. Ngam lah ban pyrkhat bad ngam lah ban byntur. Haba nga kynmaw ïa ka sngi u leit noh shadien, nga pang ka mynsiem bad nga jaw ka ummat. Te ki la phah hangne haduh mynta kam pat sei kita ki soh kiei kiei ryngkat bri. Te lada ka sorkar ngi ka dang sngap lynti kumne, ka mut ngi hap ban ïaid biang da ka jingïakhih kaba kham jur. Te na ka liang jong nga pat, namar phi la don lang hangne ha ka kyrteng jong ka Meghalaya ASHA Workers Union bad ha kajuh ka por ha ka kyrteng jong ka Mawkynrew Block hi baroh kawei, nga sngew ban ong halor kane. Phi la long kum family members jong nga, ynda mynta phi la long kum paralok ba ïajan tam, ngam nym sngew ei ei shuh. Kyntait shi kyntait beit ïa phi ba phi dei ban ïathuh beit sha ka sorkar ba ki ASHA jong phi ki thngan. Ba ki ASHA jong phi ki thngan, ki donkam. Ba ngim donkam shuh ïa kata ka jingkyrkhu ba wan na shalyndet, namar ba la dep donkam shuh ba. Te ka mut ha ka por ba ngi dang im ngi dei ban ïoh ïa kata ka, nga kumno, equal pay ka equal work ma. Ka jingtrei kaba ïa ryngkat por kein bad ka kam jong ngi. Namar ngam dei kumne sarong, hynrei ki ASHA jong ngi ngin ong phi ki la palat, kim don kynta shuh ban trei.